Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Seng Khasi ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah halor kano kano ka jingthmu ban thung syiem ïa u briew uba dang don ha ka niam, da kaba ong ba kum katei ka rai ka lah ban ktah ïa ka riti dustur bad ka jinglong tynrai jong ka hima. Ha ka kyrwoh ka Seng Khasi ka ong ba ka shuki syiem ka dei ka bynta kaba kongsan jong ka riti synshar tynrai bad kumta dei ban bud ryntih ïa ki kyndon bad ki rukom treikam kiba la buh da ka dustur. Ka seng ka la ban jur ba ym dei ban pynrung ïa kino kino ki bynta kiba lah ban wanrah jingïakajia ne jingïapher jingmut hapdeng ki paidbah. Ka Seng Khasi ka la kyntu ïa baroh kiba don bynta ha kane ka kam ba kin burom ïa ka dustur, ka riti bad ki nongrim kiba la neh la slem ha ka synshar paidbah jong ki hima Khasi. Ka seng ka la ong ruh ba ka jingïada ïa ka riti dustur bad ka jinglong tynrai ka dei ka kamram jong baroh bad ym dei ban ailad ïa kano kano ka rai kaba lah ban pynkylla ïa ki nongrim kiba la seng da ki longshuwa manshuwa. Ngi lerai ban thoh sha ka District Council. Ym ong ba phin jied syiem ïa u A ne ïa u B. Ngi ngin thoh sha ka District Council sngewbha haba ka mandate jong phi ka dei ban pynneh ïa ki riti ki dustur. Lada dei ha ka leh niam ka leh rukom, ne lada dei ha ki dei riti ki la riti, ne lada dei ha ka synshar khadar. Bud ïa kita ki customary practices and customary law. Ïano phi jied, it's none of my concern. Kaei kaba buh ha khmat jong ngi ka long sngewbha bud ïa kine ki customary practice jong ka Khasi. Ngi ïeng beit ïaid katkum ka riti ka dustur. Wat ïaid lait na kita, ïoh bakla lut na dong sha dong. Kata. Phi ban ong ba, phi mut ban ong ba District Council ka ïaid lait kita ki dustur ne kumno, ha ka jingïohi jinglap? Ha ka jingïohi jong ngi. Te ngi sngew kein ïa u syiem ba dang dei ban pyndep ïa ka niam ka rukom la thung noh da kiwei ki bym don shuh ha ka niam tynrai niam Khasi. Te nga sngew ka la ïaid lait kein na kata ka riti ka dustur. Kine ki jingkylli kiba lehse ngi shitom ban ïoh jingjubab ha kane ka por, hynrei ngim banse ban buh kine ki jingkylli namar ba kiei kiei ki jingjia kiba la jia ha kine ki sngi naduh kita ki snem 2017 haduh kine ki khyllipmat kiba mynta. Nga i-ma bha ïa ka jingpyrshang jong ki briew ban wanrah kata ka jingïasngewpher niam. Lada ki don kiba pynïaid ïa District Council, lada ki pule ïa ki article kiba mih ha ka Shillong Times kiba la thoh da Boktoram Mawroh ha ka 21 tarik jong u bnai May 2026. U la kren shai ba ka jingma ka ap lada ki riti ki dustur jong u khun Khasi ki duh ki tam. Lada ngi pynduh ïa kita ki customary law bad ki customary practice, ka jingma ka ap. Kam ap tang ïa ka jaitbynriew, hynrei ka ap nyngkong eh shuwa ïa ka District Council kaba la ïoh ïa ka mandate ban protect the identity of the tribals. Haba ki dei ba dei bad kane ka jingjia kaba nang shen, ka Hima Sohra. Ka Hima Sohra, u Syiem Khynnah Mar Randor u la dep pyndep ïa ka niam ka rukom kaba ïadei bad ka thang syiem. La pynlong ïa ka dorbar hima ban ïa pynskhem ïa u kum u Syiem Sohra ba pura. Hynrei na kano re kano ka daw ïa kata ruh la poi ha ka jingeh bad la pynsangeh ïa kata ka jinglong syiem jong u bad la thung pynban da u acting chief jong ka Hima Sohra kiba dei pat de na kawei ka jingngeit niam. U Mar Randor u dei uba bat bakso la ka niam tynrai jong. Na kaei ka daw ki kham tip ba ka District Council halor kane ka bynta. Hynrei ma ngi kiba peit ïa kita ki jingjia ki man la sahra, ngi sngew ba la dei bha ban ai kata sanad ïa u Ma Randon namar ba u la leh katkum ki riti synshar jong ki hima Sohra ban lum ban lang ïa ka hima ban ïa jied ïa uta u syiem.